Ha kawei ka jingïashon dur lang kaba kyrpang jong u National President ka National People Party, u Conrad K Sangma, uba long u Myntri Rangbah ka jylla bad uwei u nongthaw jingrwai ba paw kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia, kata u Bah Smiling F Mylliemngap, kaba baroh ki paidbah kane ka Ri Lum ki ithuh bha ïa une u rangbah, namar lyngba ka jingrwai election jong ka seng saiñ pyrthei kaba thymmai, ka Voice of the People Party, kaba don ïa saw ngut ki MLA hapoh kane ka jylla Meghalaya. Ka jingrwai kaba u thaw bad shna kaba la sar kylleng ka pyrthei, kaba wat lada ka election ka la dep kut noh, ka jingsawa jong kane ka jingrwai Kong Deng Kong Nah ha u Prah, Mei Nah Pa Nah ha u Prah, kaba la don lypa hapoh ka jabieng, lada ki trei ki ktah ki ju pynmih ïa kane ka jingrwai ba kino kino kiba ïeit ïa kane ka jingrwai. Ym tang katta, ba wat hapoh ki skul, ki college, ki pyndonkam ïa ka jingrwai ha kaban ïashad ïakmen ïa kane ka jingrwai. Ka jingsngewthuh bakla u paidbah ba ïohi ïa kane ka dur ba une u rangbah u ïashon dur lang bad u Myntri Rangbah, ka pynpyrkhat ba hato un rung noh sha ka NPP. Bad kum ban pynkynmaw ba uwei u nongïalap election ba tbit jong ka UDP na Sohiong ban pynphai nia ka dei u symbud myntri, kata u Bah Ameising Kurbah. Haba u ïashon dur lang bad u President ka VPP u Bah Ardent, ka pynpyrkhat bakla ba ki mut ba un rung noh sha ka VPP. Hynrei kam shym la long kumta, ka long ba u Myntri Rangbah ka jylla u khot dih sha ïa une u rangbah ha ka ïing sah jong u, kum ban pynpaw ka jingburom bad jingithuh ïa ka sap thaw jingrwai kaba tbit jong u ha ka jingdon ryngkat u CEM ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem. Kham hadien ïa une u rangbah u Bah SF Mylliemngap, ka KHADC ha ka jingïalam u Bah Pynïaid Sing Syiem ka la pynkup burom ïa une u rangbah kaba la long ha office ha kamra jong u CEM ha ka jingdon lang ka EM ka Congress Mary Kharpuri, u Bah Fantine J Lakadong. Ym tang ba une u nongthaw jingrwai u Bah Smiling F Mylliemngap u thaw ïa ki jingrwai election, hynrei u thaw ruh ki jingrwai niam, ki jingrwai ïeit ri, ki jingrwai jong ki kynhun seng bhalang bad kiwei kiwei de ki jingrwai kiba u thaw. Bad ym tang katta, u la ai ruh ki jinghikai kiba bun ngut ki samla kynthei bad shynrang ha kane ka kam rwai.